Peit hangne paralok kumno tekkai u Karim Benzema sha u Cristiano Ronaldo lane u send message ïa u hadien ba u la dep pan ïasoh bad ka club Al Hilal. Bad lah ban long coach u Jose Mourinho ïa ka national team jong ka Portugal. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport, wat klet ban subscribe, like ïa ka video. Te hooid paralok, u Karim Benzema uba dei u rangïalehkai jong ka France bad u dei ruh u rangïalehkai jong ka Real Madrid. Ha kaba katba ki dang don ha ka Real Madrid, ma u bad u Cristiano Ronaldo ki ïalehkai lang ha kajuh ka club. Bad mynta pat ki don ha la ka jong ka jong ka club, kata mar ka liang pyrshah. Bad la ïathuh ba u Karim Benzema hadien ba u la leit pan ïasoh sha ka club Al Hilal, u la tekkai ïa u Cristiano Ronaldo lane send message sha u Cristiano Ronaldo da kaba ong ba ym tang ba un sa ïoh ïa ka tulop kaba heh, hynrei un jop ruh ïa ka title bad ka club Al Hilal. La send message u Karim Benzema sha u Cristiano Ronaldo. Bad haba ngi phai pat sha kawei ka liang, la ong ba u Jose Mourinho u lah ban shah tyrwa kam ha ka kynhun ïalehkai jong ka ri Portugal ban long kum u head coach jong ka. Ha kaba ïa kane ka jingtyrwa kam kum u head coach la khmih lynti ba kan sa wan poi hadien ba la kut ka kontrak jong u Roberto Martinez lane ka jingïateh jong u hadien ka FIFA World Cup. Bad shah beh kam noh une u coach jong ka Tottenham hadien ba ka Tottenham ka la shim jingeh ban jop ïa ka jingïalehkai. Bad mynta ruh ka dang don ha ka kyrdan kaba 16, kaba dei ka zone jong ka jaka ban shah eliminate noh ha ka Premier League. Hynrei wat la katta ruh ki jingïalehkai ki dang bun.